nga iki klor nga snow jing riu uper pan keling sao đông gabor jong mi bên sim jong tôi rồi mi long bạc rau oh mi long bạc rau mi long bạc rau mình sim jong tôi rồi mi long bạc ha đinh jing ri sa ban lên shai nang ni yang a on shao ya u ban ngô Kayaro kanyay sawa ngan pen benaru bublay ulong bakrau men sim jong Shisha try me long ba crowd me long ba crowd men sim chang ya tôi rồi who try Ningkong nga aingu yu blay ba upla yanga kaniga sngi ban yeng de jinga ye ga chu ban sam ye ga ktin ga chu blay ban ngai khu blay yu phi baro ki ba ju ye ban sa score ga ktin ga chu blay lengba ka channel jong ga balang Christ Vertical Church but ngapen ken mau yu phi ba man la ka por prab jimin step sngi u blay
ngi judon ye ka jinghikai kitin blai leng ba ka channel to blin kur khu fi ki ba ju ye ban sa score ye ka kitin ka jong blai na ka por sa ka por ka khubor ka banga kwa ban sam hapdeng jong fi ka sngi ka long ban bu no ye ki jinglong ki barim ki jongi lani launo ye ubriu ubatmen kup ye ubriu ubatmai kan pensong nong rim ye ka khubor na ka city ki Ephesus kalnong ka basau ka dekat ka ba arpusan hadu ka ba laipuar kani ka jingken tu jung apostol Paul ye ki banget ha Ephesus hadin ba kila yo ye ka jingim ka batumai hau Chris men ba kila ngeng bat kila pediang yu kalong ru ka jingken tu yang ba ye pi ki bala pediang yo Jesus Christ ki bala yo ye ka jingim ka batumai hang new apostle Paul haga dekat ka ba arpo wong kumni pin buno sapang ka jinglong ka jong pi ba mensua yau tau briu batamen ka dekat ka ba arpo sau pat wong bapin kup yo briu ubatmai yau bala penlong haga dur ka jong blai haga hak haga jingkhoj bad ka jingshisha kum juru ka city siki kolosai kalong ka balai ka dekat ka khandai wong launo yo briu batamen bad ka jingle ka jong to pin kup yo briu ubatmai wenu briu ubatmen ubriu ubatmen udai ki jinglong ki jongi ki bamensua ki jinglong ki barim ki jongi haga city sigi Galatia kalong ka san ka dekat ba khandai hang tu ka tho ye ki jingle jong ka do ani ki so jong ka do ki jinglong ki bamensua kita gi dai ubriu ubatmen ubangi don kam ban bu no lani ban launo na ka jingim ka jongi kup yo briu batmai ka bamun kup ye ka jinglong ukres lani haga city sigi Galatia kalong ka san ka dekat ka ba arbu ar ka penken mau ngi ki so umun sim ki balong ki jinglong ukres kan ki bagini ki so umun sim lawan ra hapo jongi men bangi pediang yo Jesus Christ kumunong penem lawan ra lawan lam do umun sim ko hapo jongi ka daw ka city sigi Galatia kalong ka basan ka dekat ka bakhan riu ka penken mau ngi ya ho umun sim ba on pen pep ye ka jingkwa jong ka do khnang ba kita ki jinglong jong umun sim ki jinglong ukres kin yo jaka ke jim jonga ba jong fi apostol Paul upin ken mau kum ju ha ka shti ba ar si kinong koren kalong ba stan ga khot ba khat nyo la da way don how Chris ulong u jing thau ba thamai ke ki barim kin du no hakmi ke kin jalong ki ba thamai kum ki briu ki ba thamai tongin im ka jing im ka ba thamai om shu ka barim kata ga ka jing kin tu ga jung apostol Paul ye ki bangai Ephesus bat yanga bat ye piru ki bangai ki jong utrai tongin ye phaino ban nga menta ban ye puson na kan ka dekat ka ba ar pusan ter ye ki kintien ki bo apostol Paul wang buno ye ki jinglong ki ba rim ki jongi agar dekat ka ba ar pusan wang kumni na ba kumta da ka ba buno ye ka jinglam ler ka wai na ka dak jong ubri ubatmen ka jinglam ler apostol Paul ukentu wang buno ka benta ban buno ka benta jong ki bangen ka benta jongi fi ka don ka benta ka jong ublai bat ka don ka benta jongi ki bangen ka benta ka jong ublai kalong ban pen im ka men sim namar ngimla ban pen im la ka jong ka men sim ki kamba bahagi jongi ki hok ki jong yimla ban pen imela ka jong ka men sim en rei ka de jing trei ka jong blai ka de ka benta ka ba udei blai ban trei ka ta baga city ki Ephesus ka nong ka ba ar ka khot ka ba san ka ong ba de ka jingai ei la pen im yingi de ka jing trei ka jong blai la pen im yingi ban pen im ka de ka kam ka jong blai en rei ban pen khoi ka de ka benta ka jongi ban im ka jing im ka ba khoi ban rung si ka jing im so ka jing pen kentang kadai benta ka jongi ka daw apostol Paul ukin tu ki bangai ban buno ting ngi ai daw ngi ong bangimla ngim don bor ngimla ban kiar la ne ban buno haka jing sisa ka kentin ngamla kam dei su yo bangai
Ka kentin ngamla kade ya ubompat ngai, ya ubompat kelabamun. Namar haga siti sigi nong room, kal nong ka besan ka Bible ka ong. Bauta ubompat ngai lani bri ubadang long haga pop. Ubompat pediang yu Jisu kum nong penim. Ka Bible ka ong ba udang day umrau jong ka pop. Ka pop kanang long kenrat haga jing im jong. Jisu ang kita ki bayaile ka pop ki long ki mrau jong ka pop. Mga bat mapiru mensuang ilong sisien kumta kumala tho haga siti sigi Ephesus kam nong ka baar ka dekat ka beningkong. Ngila yap no ha ki ringkang bada ki pop ke jongi. Kau mun ngimpat don bor ha ka por ka bang ngimpat kelabamun. Ngidang telot ngidang dei ki mrau jong ka pop. Henry minta ha bala pen im yangi. Ngim dei su ki mrau jong ka pop. Ka pop kam dei su kam long kenrat su ka si im jongi. Kumbala tho aka siti segi Kolosai kal nong ka beningkong ka dekat ka bakat lai. Ubala penlat yangi na ka bor jong ka jingdum. Kabamut la penlat yangi na ka jing sensar ka jing usoitan. Bala penken riak yangi seka hima ukun ka jing ien. Ngi ngilong menta ki bala light lut na ka jinglong merau haga pop. Bala bu yangi haga jaga ka batemai, haga jaga jong ka bor, haga jaga jong ka ikhtiar. Ngimdon daw su ban ong banga ngamdon bor lani ngatelot ngamla. Henry minta la bu yangi haga jaga ka batemai ngidon ha ukris. Ngidon ni ka bor. Kumbu Apostle Paul ong haga siti sigi Filipi. Kalong ka basaw ka dekat ka bakat lai. Ngala ban le ki ke baro daw taw ba pensat boringa. Walangi ong bangimla kadai tangka jing ai daw haga jing isya. Kampat dei bangimla haga jing isya kadai bangimpat kuah ngidang benut ngidang batsa. Don ki banget ki ba kuah ban lan naga jinglong ka barim. Henry kidang batsa pat idi jinglong i barim. Den ada ka daw ka bor su ka jinglong ka barim. Kadang yais no haga jing im ka jongki. Kadang kacingnya per pedeng ubom pat ngeng baru bangeng hagan cinga dei berkapop. Kumong ong mene ba ubom pat ngeng udai umrau jong kapom. Henry hau bangeng pan dei su umrau jong kapom. Kapop kam dei su ka bana Henry kapop kadei ka basuan sno hau. Kumbala tho haga siti sigi nong sigi Hebrew hagal nong ka ba kaba khatar ka dekat kaba ningkong hangtu utu nong tho seki haga siti seki Hebrew upen ken mau yangi baga jing im Kristan kalong kum ka jing mare thong lani kum ka jing lenti kaba u tho hangtu wong da kabangin bret no ya kita ke jing penwet baro ya ki bat ya kita ki pop ki basat sno hangi ki pop ki basat sno hangi how bangen kapop kam dei su ka bana kadei ka basu sno hau ha kapor ka bau yat lenti kalong kum uthlim ubah bang yat usno ha ka met ka jongi tega benta ka jongi kalong lada ka pop kawan ban sno bangidon kam ban weng no eka ban buno eka ngidon ni ka bor habang ila dua ngiong atrai ai bor nga yarap nga ublay ula ai ka bor ublay ula yarap ngidon kamban pentri kampat daga jingay ban bu no ida ka pop ka bawan ban sno angi katu ka kentin kani ka kentin ka pop ka basat sno katkum ka kentin tenrai ka bamun kani ka pop ka badan keleng saudong habang iya lenti kawan ban sno angi baga kam benta ka jongi galong bangidon kam tang ban bu no eka ban weng ya ka naga jing im jongi kata gari ka jing kentu ka jong Apostle Paul tong ini leit no menta hagari ka dekat ka baar pusan haune wong buno ya ka jing lam ler kam dei ke beren ka bangin news ting ya ka Bible kong kumni ukpa jongi ubah beneng ulong ubah shisha Bad ke Ukraine kalong ka basisha. Bad hau kam judan ka jinglam ler. Henry nang nu ka jinglam ler kawan. Haga gospel ka jung Yohanes kalong ka pra ka dekat ka basaw ka ong. Bu Jisu ya tho
Bau soitan ulong ukpa kalam ler. Bagai ke bau kren kalong ke balam ler sudah. Bangitip baga jinglam ler kawan au soitan. Barkani ke jinglong ke balam ler. Kadi ke jinglong jong ubriu betemen lani ke jinglong ke jong soitan hi. Kaba manga pingim de ben aju sakai kane ngide ben wengi ka na ke jingim ke jongi. Ka jinglam ler kalong ka bakla hadu kada kata ka jing trai ka jongka. Kadang ka jing trai ka jongka ka bangila ban yu i de kikmat lane ngila ban smuthu ngitip bagade ka jinglam ler. Kadang pat ka wei pat ka jing trai jongka ni ka jinglam ler ka balong buri hadu kata kata ka bangim poi perkhat karkom trai jongka kum haga khai pateng ka bagadan ka jing le thok ka jing thau thok lani ka jing persang ban le ya ka jing le ki balong buri hadu kata ta kumno ban yo nong ya ka kamai ka ji ka ba kini ki sngi ki babon ki breu ki ong bagani ka long si bentana ka business kumno ban penroi haga kitab problem ka ong kumni ka tarajur ka bano siliang kalong ka jing ijili khmat jong ublei kum ki bangin tongin long hok haga kam ka bangin itrai basa ka weipat ka jinglam ler ka bangin poi perkhat kalong ka jing penhe palat ya ka bangi kren lani ngi ai report ka babun sin wara ka perthai kristan ru kani ka judon ka bangi don kam ban sumari kani ka jinglong jong ka jing lam ler ka ba ting ting don kendiat ngut ki bakala bamun ngiyong pen ban sibun ki bakala bamun tongin long hok bat ka report ka bangi ngi ai sa ka weipat ka jing lam ler ka ba kham sir khai su kalong ka jing le kai bat ka jing ai mun sim kani kalong ka ba ma hadu kata kata ka ba bun ki briu ki penon kam bakla ya ka jingi thulu pada ka baki ong kumni wang utrai hawa utrai ukhlem ong ka ong hi ka men sim ka jongki tang na ka daw baki kwa ban pen ko ngu ban pen ngai yenore yenu ki penon kam de ka kentin kumni wang utrai la ni kumni wang men sim kum kita ke jing le kai bat ka jing ai men sim ka judon hagini kisngi bat kani ka jujaru ladu ki por jong ki prophet ka bangi yo i hagapor ka jong u Isaiah hagapor ka jong u Jeremiah Ezekiel bagidon ki nong ithulu pa ki balam ler ki ong ba u ong utrai henry haba utrai u khlam ong yiki kani galong ka daw jong ka jing jot jing pra jong ka jat pri Israel bagalong ka jing maru hadu dikisngi ka jinglam ler ka ba mi na kita ki ba play di bagi long ki sekri ki jong utrai bat sa ka wipat ka jinglam ler ka ba ngi klem poi perkhat ngi don bentah kata galong ka jingra khubor na wei shawei ya ka ka bangim pat tikna henry ngi lech ban yathu pat shawei kum shisha teng ki don ki balech ban yathu shawei rengkat ba ka penhe artan kalong ka jing ma ka ba krau kalong ka jing jot bat kalong ka wan ra shisha ya ka jing kulmar ya ka jing apat ya pra bun sin na ka daw jong ka jing ra ya ki khubor lam ler sawei tongin kiar na ka bara ya ka khubor sawei la dangim pat tikna bagalong ka ba shisha margani kalong ka jing lam ler kani kalong ka jing syukur ka ba mensaw hadu kata kata haga jing im ka jongi ba iki wei rukum ju Henry u absol Paul ong kumni tomen kren ye ka ba shisha ha uwei batlau paramarjan kren ye ka ba shisha ka ba mon ai ba ka ba hooi kan long hooi ka ba em kan long em ka ba palat na kata ka long ka ba sniu ong ka ketin ka jong ublai ladang imnut ban kren ye ka ba shisha ka ba bangin skapjar lada kamdon ka ba shisha ki ketin bangi kren ka ba banginom kren namar ladang ipenon kam bakla ya utli ujongi haga kitab u Jacob hagal nong ka balai u Jacob ya thu ang tu ya ka bor jong utli bala pensriem ya utli
kum itu iboi tha iberet ibadon ka bor bala ban pen pai wat ka ling ba lani kum ka ding ka bala ban bamdu uthli ulong utaw atiar uba syirkai bahala dangi ni bakla ban penon kami ula ban wiang ya ka ding jong ka dujok ula ban penjot ya ka jing jongi badi ki weru kum ju kumbaga kitab proverb ka ong ka jing yap ka jing ka song ka bor jong uthli akan mau ya ka jing duai ka jong David udwai wong atrai to bu ya ka jing khang hakmat karmiang sentur ka jonga kenang banganom le pop yeme kumjuru habu Isaiah urung haga temple haga kitab Isaiah kalong gawan riu habu don haga jingpen pau uyo i lade bau don ya karmiang sentur ka bom khoi karmiang sentur ka batengin wong kodit yang ubat tingit karmiang sentur kalong ka basyarkai hadu kada kata lada mangau pi ngi penon kam bakla ya ka ngi kren ya kintin ki basyukor ngi kren ya kintin ki bom shisha tongin dua ya kemat sung ublay baun pen khut yangi kemu ong Moses wong try to share you to lead you jonga kata galong ka jingken tu jung absol Paul ban buno e ka jinglam ler ban kren ya ka bashisha ha way per way balau para marjan kabamun balau para bangeng nabangi yalong ki dekat zong ki paralok hi ngilong ki dekat hangni upen ken mau yang hi bangilong ka way ka met ya ka met la penlong da ki dekat kabamun kum ka way ka met ngidon kam mi ka jinglong ka way ngidon kam mi ka jing scam bat ka jinglam ler kadon ka bor ban pen pat pen prai ka met ka jung kris kadon ka bor ban pen jat ban pen sniu ka met ya ka jinglong ka wei tang ni pet pat menta ka de khot ka ba ar phun riu ong kum ni to bitar henry wat lepom to wat ai ba ka sngi kan sep no bat ka de ka jing bi ki bitar ka jong fi to bitar kani ka de ka jing ong jung apostle Paul ngiyo i hang ne bu apostle Paul usngotho ya ka jinglong tan rai jongi ki brio bangi don ya ka jinglong ban bitar henry kani ka kentin to bitar ka bu apostle Paul utho hang ne kani ka jing bitar ka ba riu blai ka bangi yo i pan haga gospel ka jong Marcus kalanong ka balai kada khat ka basan hangtung yo i bau Jesus Christ hadien bau lej ban rung hapo jong ka senekok ladon hangta yo ubriu ubapang ubayap siliang gekti baladon ru hangta kini ki farisi ki bawan ban rung bandon hakata ka jaka namar ka digesngi sabaton kini ki farisi ki wan knang ban yo ban apthap kumno ban yo ban kem daw yo Jesus Christ lada upen khia yo bopang haga digesngi knang bagi yo ban kem yo bat haga to ko khot ka basan ngi i hang ni ti ondaw lakmi saudong yeki ula bitar yeki ong gaktin ka jong blay Jesus la pen pau yo ka jing bitar haba upet ya kata ka jing long jong ka doknut jong ki di farisi bagi don ni ka jing ka doknut ka basniu ka boman namar ki kwa ban kem daw yo Jesus Christ tang ban yo ban kem yo bat kani ka jing bitar ka Jesus Christ ubitar kadi ka jing bitar ya ka pop kadi ka jing bitar ya ka basniu ka jing bitar ya ka bom hok bar kadi ka jing bitar ka Jesus bitar kadi ka jing bitar ka bom dan ka jing thang haga Henry ka jing bitar jongi ki breu pan kumbala tho haga ki Shitiu Jacob kalnong ka baningkong ka dekhot ka ba arpho ka jing bitar ubriu kam jupen long ka hok ka jong ublay ong u Jacob balai ka long kumta namar ka jing bitar jongi ki breu bunsin ka jing bitar
ringkat bat ka jing le pop artan. Ka jing bitar ka ba kle jing thang, ka ba kle lang bat ka jing thang. Ka jing bitar ka ba kle lang bat ka jing bomam. Bat ka jing kwa ban penhiar keput. Kata dia ka jing bitar ka ba ngi breu ngi jule. Ngi don. Lani latip ya ka kum ka jing bitar ka ba kin jado. Wa apostol Paul u kentupan. Haba pi bitar ya ka badai. Pidi bendon pat ya ka bor halor ladi. Ban le pat ya ka badai. Banom le pop hapdeng jong ka jing bitar. Kamamut banom bitar sa. Namar bunsin ngi bakla hangi ka jing bakla jongi ki breu galong ngi bitar ringkat ba ka jing le pop. Haba ngi bitar kababaha yang ngai phi belong ban kli ladi hatung ngi le pop na em. Bangin light na gaban le pop hapdeng jong ka jing bitar. Kabaha banginam kreni ai. Lani banginam le ai hagabakum gadu kopor. Namar lada pi kren ai hakapor ka pi bitar kinmi ki kintien ki ba pimpoi perkhat ban kren bat pinam klet su hiro ban ya kitu ki kintien ki ba pila dep kren. Ki bala ban penmong ki wei ki kintien ki ba sniu ki ban mi na ka sentur ka jongi. Ada ki jingle ru habangile ai hakapor bangi bitar kinan ki jingle ki bangi impoi perkhat ban le bat ki banginom klet ru ya kata ka bangila dep le. Te ban light na kata kabaha bangin kiar nagadu ka jaka lani ban let no sakawi pat ka jaka khnang bangin long nginom ailat itu ka jing bitar bakan ne sa apo jongi. Namar ka jing bitar kan penlong ya briu ba un kwa ban le pom. Bunsin ki jingja ki bas ngosi ki juja hapdeng jong bakum ka ni ka por jong ka jing bitar. Ka baki briu ki poi sa ka jing ya maya niya. Sa ka jing ya paying paisem sa ka jing ya syok ya dan wat hadu ka jing ya penihap ru kini ki juja. Habaki briu ki le pop hapdeng jong ka jing bitar. Henry wa apostol Paul wong habapi bitar ya ka badai. Don ya ka bor halor ladi na ka daong gidon kamban ya humun sim. Tip ban le ya ka badai. Hapdeng jong ka jing bitar. Bat susu wong hang ni wong wat ai ba ka sngi kan sep no ringkat ba ka jing ki bitar jong pi. Ka bamun wat ya tiak mit lang bat ka jing bitar. Pentikna ba pitiak men mien. Pila jit chaban map ya kita ki ba le sniu yu fi. Pitiak ringkat ba ka donut ka banang ban ai ngu yu blai. Om bat ka jing bitar. Namar la dangi le pop. Namar la dangi bitar ringkat ba ka jing le pop. Hakadekot ka ba arpunyiu ong wat ai jaka ya u soitan. Kabamut ba ka jing bitar. Kalong ka wei na ki jing khang. Ki ba pliyo soitan ba unyo ban treya ka kam jong ka jing penjot ka jong. Wat ai jaka yu soitan kamut wat ai jaka rung yu wat ai jaka yeng yu wat ai jaka treyu ha ka jing em jong fi. Penken mau yu fi ha ka kitab Job kalong ka ba ningkong ka dekot ka ba nyiu hadu ka ba sipong. Habau blay u kliu soitan wang soitan nang no mewan. Habau blay u kliu soitan wang nang no mewan. Wang awan da ka ba ya sarum chaneng ka kendong. Wang miyo iyo sakri jong au Job ulong u ba janai ba shapting yu trai ba kian ko sniu wang soitan wang hoy ulong u ba janai na bar ba me kerkhuyu. Ba kidon ki kintien ki ba ki bala tho ang ni ba mela ker saudong yu u mela ker saudong i ka ying ga jong u mela ker saudong i ki jong u kabamut yang ngi ki bangen kidon ki kenro bakin jaman sim ki baker saudong yang ngai pi ki ba soitan umla ban kata yang ngi Henry ka jing bitar pat kadon ka bor ban penpra ya ki kenro bakin jaman sim ki ba blay la keringi ladangi bitar rengkat baka jing lepom ladangi bitar da ka jing bitar ka bakin jado ka jing bitar kadon ka bor ban penpra ya ki kenro bakin jaman sim ki bala ker tau yar yang ngi ka jing bitar kadon ka bor ban penpra ya ki kenro bakin jaman sim
ban ai jaka rung yu soitan lengba kanong bitar ban lengba unong bitar. To kadi janmit kado kadi sngi kadi pen kenmau kalong habang ngibitar to ngin keli lade bangim dei ban laptop banginan bandon ka bor halor lade ban tip ru ya ka badai ban le knang ba usoitan unam yo jaka haka jim jong ajong fi to ngini pet pat menta ka dekat ka ba arbu fra wong kumni jaru batu waktu syu ikin mau ya ka hukum ka jong ublai haga kitab Exodus kalnong ka ba arpho ka dekat ka ba khatsan wong menom tu kata ka deka hukum ka jong ublai wa apostle Paul upen ken mauru haga sithi ba ar saki Tesla ni kalnong ka ba lai ka dekat ka ba sipong hang tu upen ken mau ya ki bangen bau ong kumni wong lada uno ubamon bantrai wat ai ba un bam namar badon ki bangai ha ka balang hapo Tesla ni ki bom tre bantrai ki bayat serum seneng ki ba bun kam haki kam lorni ki jongki kada wong ubom tre bantrai wat ai ba un bam ka an so ka Bible kalong bantrai sitam bantrai minot kada apostle Paul wong Henry to unda trei sitam da ka ba trei dalaga kti ya ka ba trei sitam bat haba pitrei sitam haba pitrei minat Henry watam trei pat tang na ka banta ban penbiang yala depan wa apostle Paul kentu bat bun ki breu ki jutrei tang na banta ban taying tay sem yala jong na ka banta ke jinon kam simet ke jongki ki trei sitam Henry kim ju kan mau ki weipan Henry apostle Paul kentu hang ni haba pit trei sitam ba ublei uni ban kerkhu yu fi kenang ba kita ke jingker khu ki ba ublei kerkhu yu fi pio ban ya rapru ya kita ke bekerdu kata ga de jing kentu jong apostle Paul haga de kon tong ni pai pat ka de khot ka ba ar khundai wong kum ni wat ai ba kanu ka ktin si kan mi no na ka sintur jong fi wat ai ba ka ktin si kan mi na ka sintur ka jong fi kani ka ktin si hang ni ka ba kat kum ka ktin grek ktin ten rai ka ba mut kitu ke jhur ki bala puut kitu ke jhur ki bala sma wat ai ba kum kita kin mi kintien ki ba sniu kin mi na ka sentur jong ajong fi ktin si ka ba mut ki kintien ki ba penmong ki kita dong sngam kintien ki ba pen thot ki wei ki kintien ki ba pen sngausi ki wei ki kintien ki ba pen du jingkermen ki kintien ki ba pen sniu ki ba pen jat ye ki wei kita ki kintin si ki ba apostle Paul wong kim dei ban mi nu kim dei ban mi na ka sentur jong ajong fi namar kita kide ki kintin bomman ong ka ktin ka jong ublai pin pule ha ka gospel ka jong Matias kalong ka ba khat ar ga khot ka ba lai phun riu ka ong kumni ya ki ktin ki bangi kren ka Bible ka ong kumni sngam ka khot ka ba lai phun riu ki ktin thala baro ki ba ki briu kin kren kin ai jingkhen sapang kata ka sngi bisar nabar na kiktin jong me on pen ksan yeme ba kiktin jong me on pen rem yeme kata ga jing ong jong kiktin ka jong ublai bangi habar ai ba on sa shim jing khen ye kiktin bomman ki banga phingi di ni kren war ai ba kiktin si kan mi na ka sintur jong a jong fi Henry tang ye ka ba bit ye ka bantei ye ka ba don kam ban ai ka jingai e ha kita ki ba yo sngo ka mot kren tang ye ka ba bit bantei kalong ka babha lada shwa bangin kren ngin nak keli jing keli shwa yalade hato kini ki kentien ki bangang kren kilong ne em ka jing mentoy ye ki basngam ladengi keli shwa ye kata ka jing keli kan yada ngi sibun na ka bangin kren ki kentien ki bomdei babun sin ki briu fitim ne em ngi ju kren shwa klem ngi kren klem perkhan din ka daw ka wan ra ka jing kawan ra ka jing kawan ra ka jing ya pat ya pra kawan ra ka jing ya jingai tang na ka daw bangi kren lap la ngi kren klem perkhan tangin kin mau ka tin ka jong blai ka ba khat yingi
bangin kren ki kentien ki batei ki kentien ki batei ki ba ai jinga e kita ki ba yo sngo ka ba mon ki ba ai men sim kita ki ba yo sngo ki ban long jingker khui ki ba yo sngo ki ban tei ki ban pen khlan jinget ki ikan mau ikan jingong jo apostol Paul haka city ki Kolosai long ba sao ga de khot ka ban riu ong ai ba ki kentien jong pia la ka sngi kin long ki ba dap jinga e ki kentien ki ban long jingker khu bala pentiang da gamlu ka ba mot ki kentien ki ba ublei u shem sngo bha ya ka ba pi kren kata ga di ka jing pen kan mau ka kentien ka jong ublei ya nga ba dia pi batongin kren tang i ka ba bit bantai akan mau haka city haka kitab proverb rukum ju haka lanong ka ba shipong ka dekat ka ba khatwei ka ong ka sintur jong ba hak kalong ka pukri jing im ai ba ka sintur ka jonga jong fi ki tien bangi kren kan mi ka pukri ka ba im haka dekat ka ba arf huai ong kirim yang sintur ba hak ki besai ki ba bun kanon ka jing besar na ka habangau pingi kren cheki wei Shisho ka dekat ka ba lai huai ka ong ka sintur ba hak ka penmi ya ka jing stan ai ba ki tien ki bangi nga bat ma pingi kren ki briu ki yo jing stan haba ki briu ki song ki wan ban song kai hajan songa jong pi kin yo jing stan kita gi de ban long ki tien ki bangau pi ngin kren se ki wei ki tien ki ban long jing ker khu ki bo apostol Paul wong bakin ai ga jing ai ya kita ki ba yo sngo ka de khot ka ba lai po to wat pen sngu si pi o ben sim khoi ka ba mot wat pen thot la ni wat pen mong yu men sim khoi bodon hapo jong fi da ubala shon shap ya pi hadu ka ka sngi ka jing su spa asngo tanat bai ni kin tien ki bala tho ang ni ki ba ai men sim hadu ka ta ubala shon shap ya pi hadu ka sngi ka jing su spa shon shap kamot ayu shon shap manga pi ngilong hadin bangila men bangila priang yu jisu kum nong pen im haka city siki Ephesus kala nong ka ba ningkong ga khot ka ba khatlai ha bangila priang yu jisu kum nong pen im la shon shap engi do mun sim khoi ong ka tien ka jong blai u mun sim khoi ulong ka shap ka jong ni shon shap ka ba mun ngilong ki jong ublai hang niu apostol Paul ong ubala shon shap ya pi hadu ka sngi ka jing su spa hadu ka sngi ka jing su spa ka mot ka ka sngi jo ka jing su spa ka sngi jo ka jing su spa ka sngi jo ka jing rongno ko mangi ken mau la tho ha ga city siki Thessaloni bakan non ka sngi ka ba kata ka jing wan jong utrai ka ba angel rang ba un support ka ko turoi kita ki ba yap how Chris kin ya mi haswa ban mangi ki badang im on sarongno engi bangin Syam yu Chris hasahid bening kata ka ka sngi jo ka jing su spa ka sngi jong ka jing rongno ba kita ki bala shon shap do mun sim khoi kindon benta ka jing rongno kata di ka sngi jong ka jing wan sao ko jong ublai ya ka balang tongin ya pet pat nga pat ka dukot ka balai phuai ong kum ni topin bread no napi ya ka jing thang baro bread no ya ka jing thang baro ka jing thang haga city chi Hebrew kal nong ka ba khat ar ka dukot ka ba khat san kong ba ka jing thang ka pentingit ya ki babun haba ka jing thang ga don hauno hau briu la ne ka briu kapan kthang ye ki kapan kthang lang wadi ki weiru ki belan hajan jongki nangnu ka jing thang kawan ka jing thang kawan na ka jing bomam na ka jing bat nun na ka jing bitar ka ringkat bat ka jing kwa ban penhiar keput nang ta ka jing bitar jing thang kawan habau apostol Paul wong topin bread no e ka jing thang baro ka bamut bread no ya ka jing ken mausa ya ka baladem bread no e ka jing bitar sa ya ka jing kwa ban penhiar keput ya ka jing bomam kata ka jing kentu jung apostol Paul la di kwa ban long ki ba light lui i kwa ban long ki ba long jing ker khu yi ki wei tongin bread e ka jing thang baro ong ka tin ka jong ublai topin bread ru kum chu ya ka jing khi bitar bat ya ka jing bitar khi bitar bat ya ka jing bitar kay ka jing khi bitar bat ka jing bitar khi ka jing bitar ka jinglong ka bahapo jong ubriu lani kata ka jing thnam ka bahapo ka jing khi bitar pat ka jing
ki jingle ki ba pau sabar na kata ka jing bitar lani na kata ka jing thnam ka ba hapo kani ka jing bitar ka ba kinjado ka ba Apostle Paul ong to pin bread no egane baro but shushu ong to pin bread no ega jing kau bread ega jing kau kau mun bread no ia kata ko jing amaya nia ia kata ko jing pen esat ia kata ko jing prat ia kata ko jing kiwin ia kata ko jing ele to pin bread no ia kita baro wong Apostle Paul but kum juru to pin bread no ia ka jing kren beng ka jing kren insult ia ki wei kata ka jing long ka bangidon kam ban bread no lembat ka jing pen sniu baro ka jing kren ban pen sniu ki wei lani ka jing kren ki ktin ki ba pen jot ki wei ki ktin ki ba pen du men sim ki ktin ki ban pen phaidien ki wei ki ban pen hap ki wei na ka jing ngai kita de ktin ki bangau pingi don kam ban bread no wong Apostle Paul ka de khot ka ba ar phulai pat wong ka bangi dei ban le pan hang niu kentu wong to pin long ki ba le sbon paralok ka ba mon to pin long ki ba yarap ki wei ki ba kloi ban yaisha ban ki wei ki ba kloi ban pediang ki wei compare kun ki long ki ba kloi ban pentengen ki wei kata ga de ka kentien ka ba Apostle Paul u kentu yangi bangi de ban le what shushu ong to pin long ki ba jemnot ka ba mon ki ba kloi ban sha wat ya ka bom dei ro badu pen kot hang ne wong to pin long ki ba ya map paralok kumba ublei ru hau kris ula map ya pi to pin long ki ba ya map paralok kumba ublei ula map ya pi kata ka jing kentu jong Apostle Paul ban map ya ka jing le bakla jong ki wei map de ka jing map ka ba kinjablei kumba Chris kumba ublei ula map yangi kum tangi rungin map ya ki wei de ka ju ka jing map kai ka jing map ka ba kinjablei ka jing map ka ba kinjablei ka long haba ublei ula map yangi ka Bible kong ublei ula klet ru ki pop ki bangi la le baro tre su ban ken mau ki pop ki bangi la le habangi map de ka jing map ka ba kinjablei ka mon ngi la map ban ngi nom ken mau su ka jing le ka jongki bun sin ngi ngim long kum ta ngi ong bangi la map henrei ngi atho khana sa pat ka jing long jongki ka jing le jongki sa wei pan habangi ong ngi map ka ba mon ngi nom tre su ban yatho khana sa wei ka jing le ka jongki ban ngin jit ro ban duai na kam ta jongki kata ga ka jing map ba ken jablei lani kumbala tho ha ka gospel jung Matthias kalnong ka ba khat pra ka de khot ka ba lai san ka jing map ka ba nadu ka do not baro kata de ka jing map ka ba ken jablei ka ba Apostle Paul u ken tu ye ki bangai kum kita ken ki bala pentmai hau Chris tongin kup ye ki ka jinglong ki ba thmai tongin launo ye ki jinglong ki ba rem ka jing im ka chongi to blain ker khu ye fi ki ba pediang ye ka ktin ka chong blai bat ki ba sa score ye ktin ka chong blai ni ka janmen tani ko por ngin lech ban duai sha bangin pen kot no ine ka por try nga wana khamat so me ko try ha ka de ka sngi nga aingu ye me ko try ba me hikai ngi le me ka ktin ka so me ban launo yo briu batmen ye ki jinglong ki jongi ki ba men suwa lani de ka jinglong ki ba kin jado ki ba dang sno aka ji im jongi bangin buno bangin wengno ikita ne ka ji im jongi ba bangin kopat yo briu batmai ye ki jinglong ukres kan ha ka ji im ka jongi rap ingi ko try ji sablai ba try habala penlong ingi ki briu ki batmai rap ingi bangin im ka jing im ka batmai om su ka jing im ka barim try ker khuya baro ki ba sha score ka khin ka chome ker khui ka jing im jongki ka yeng ka sem jongki ker khui ki kam ka jam ka jongki ker khu ya ki ka try ki liang baro na it ki kti ke chome ha ka kerteng ji sunga duai amen to blain ker khui fi khublai sibon